megalayapost.news. Umi no na yeng lane uli sa shaway lane ulangan hapong lane ulayo briu no shaway te kum kaying mano bam sosi no nidap na kajing snodial kum ka party kaba mangi ngila kersan ban penjob ina ka party congress tang mau ukpa man ta mau ukpa jong kaying uang ngahap ban lek no ban wat bela shaway ban pendap lagi kun ha constituency kababot ba iong ba inlet rong siya ka NPP banwan rae ka development ha constituency. Te kum ka party ni dia ngidap na kajing smudiaw ni sosi amar balay ba ngila penjob i na kaseng kongres baro ki i kata baro ki chip kajing job dang i ka arsin kadi ba iya ini ha party kongres. Te ha ban kong baro ngi sosi hendai ndangi la yalong jelang ni pek pa dia kajing poi jong inong presan inong tre jong party ha kani ka si ngi i baka don ka jingskan bat kum ka party ngidang ya teli hadu menca bat ngimtre ban but ya i sha kani ka party ka bairo ha kala kham khor palat mo namar bale haba philong nong yalam pidon la ka jong ka jingyu i haba philong nong mi khmat mano bam kwa ban pendap mano bam kwa ban penyang haba wan kinong kersan ki ba it sha office ki wan pan jingrap Henry pidon ha opposition philong helpless phimla ban le ye ki surak manta ki development kat haba phai ki lenti ki singkin pek ma phi ki sa hongreng gum tu ki babun ki surak ke jingdu babun ki development ki sakut ki sa teng pek ya kani ka maternity MCH hospital hadu menta mla ban pli bale kai ka daw ka minister kalawan ala kular bangin pli no hong new December ngan I Christmas gift pi doctor ila kren wat hak assembly ru henry kampoi she ru te kai ka ba phiong ba hakabai dei bat kata kum ka party hi mo ngim don ban no bad comments ya ka move ka joli megalayapost.news.